ngi la wan inspect ïa kane ka PHC Iwkhsi sa shisien. Namar ha une u snem ba la dep ngi la wan bad ngi la ïoh ban ïakynduh i doktor in charge hangne. I la ong ïa ngi shibun ki jingduna naduh ka wiring, ka network te la wan, Telecom ngi la wan ïakynduh bad ki sa ong kin sa pynshna. Nangta pat sa ïa ka um, ka um ka don tang ba kam long re ban pyndonkam. Namar ka sniew ma, ka waiting shed, reception, u doktor sa uwei, ka conference room, bad dang bun ki jingduna. Sa kawei ruh tang ka inauguration ruh hangne kam pat don. Ngi kyrpad na ka health department ba kan ai inauguration khnang ba ka sorkar kan tip ïa kane ka PHC Iwkhsi. Bad kawei ruh ka ambulance ruh hangne ngi la ïoh kane kawei. Ngi ai khublei ruh ïa ka health department ba ka la ai ïa ngi ka ambulance ba kan ïoh shakri ki paidbah ba hap hapoh ïong ka PHC Iwkhsi. Ngi ai khublei ruh ïa u health director ba u ai gift ïa ngi. Ngin ong noh kum ka gift New Year ma, kane ka ambulance ba u la ai ïa ngi, te mut sa kawei ruh ïa ka jingshimkhia jong u tang katno, ym dei tang da ki bnai ruh u la shimkhia bad ngi la wan kane ka ambulance hangne. Ngi kyrpad ïa ka health department ba kan ai sa uwei u doktor hangne. Peit mynta u doktor um don namar ba u shim shuti. Ha ka jinglong briew te ngi hap pyndonkam em, sha ïing ruh ngi hap ban pynlut por bad kiba ha ïing ban shakri ïa kiba pang ruh ngi hap ban shakri. Hynrei mynta pat kumno u doktor u shim shuti, um don doktor shuh hangne. Ka jingduhnong ka dei ka jong ngi ki paidbah. Namar ba shu buh ring wan hangne ngi mutdur ba don doktor, hynrei um don doktor. Te kaei ïa ngi ba ngin leit sha Jowai, Shangpung bad kiwei kiwei ki ruh. Khublei shibun, nga kyrmen ba ka sorkar ne ka health department ba kan shimkhia ïa ka jingdawa jong ngi kum ka seng. Ngin ym shong pli kti da lei lei ruh namar ngi la shim ka rai ban shakri ïa u paidbah bad ban buh dien ïa ka jingduna hapoh ka jingtrei jong ka sorkar. Tang kumta, khublei shibun.